kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nong yalam ka hanyo trap achik National Movement Sengkme. Haka podrik jemang arajar arpu hendeu kila pensyai pat ba ka bede baga jingmi lingba ka wei ka lot patai kubor ba syak kem ki laingot ki khot ka seng haka khat khanda trik jemang arajar arpu hendeu dak ba keno ba ki lum pisa no ki babon ki hotel ha khandai lat na kaliang vice president ki HNM Sengkme uba mun dekhar ula kubur dak boong bhapo ka seng ki don bet kum kini la ka dei hapo ka seng jongki ne shaki wei ki seng handai haka jingmi haka wei ka lot patai kubur ba ki khot ka seng kilalet ban lum bisa haka leng ka khandai lot handai haka jingyo jingtep ka seng ka dei tang haka wei ka hotel Haji S Road ka seng ka loong bakam ju ai bor ki khot ban lum bisa bat ka seng ru kam don jingtep ba ki lum bisa ka seng kala kentui ki khot ba ki dei ban pentep shiki nong yalam ka seng lada ki le ka aka om dei ban le ki kam ki ba mi hab bat ka imlang ka salang ulang haka bede bagani ka jingja utrai ka hotel ulakwa banyasuk namar le se kala bandan ka jinga smuthu bakla bedeng ki khot ka seng bat utrai ka hotel ka seng HNM ga nagaliang vice president ngakwa ban pensai ba kumbalami hakawi ni kilat pathai kubor ba kibriu jong ka seng HNM kibala sabat menin men ngiro gidang suyo kubor ba hadin ka jingi song meeting jongi nagaliang ka seng ngi hawai kumba pilatip hi bonsin hi hakaying pagawe gaying ka bahe kidon be hi katto kan engut kiba yaj bakla tingi nagaliang ka seng ngin sim hi ka senjam ka ba ngin le hakabe de bat kine kibriu jongi ngin mla balen be hakaseng jongi kidon be hi kum kita om tang hakaseng jongi ngatra kiwe ro dengan nagaliang jonga nga pensai ba kumbalami hakawe nagi khot khubor lat thai khubor ba kilalek kelek haki hakandai lat haki babon hanre hakajingo jitip jongi kadi tang hakawe nagi hotel ka ba kerteng ka asuto in ka ba don po GS Road te tingi nagaliang jongi keseng gi ketujur ya ki pramember ba habadon kanu kam ka ba phile sio ban pentip lem ye kino yalam jong keseng omban sule ye kino kam ki bam habat ki mlang kasalang de habaye de bat kani ngingin sim hi ka action hakabaye de bat kini ki briu jongi bat hakajo ko por kumba nagaliang jong tutra jong hotel ro ula pan hi ban lai yesuk namar kala bandon ka jing yesuk ho bakla breng jong ki briu jong ngi kita ki bala sabat bat hakajo ko por bat tok trai hotel di ngamdon ni iban pensai sibon ngatrai kata hai kala biang nagaseng jogi kum central body hi ngimdon jing TBA bi de kat ni andre kibriu ki de jongi te ngin sape ya ki ka badon kam nang ni skmat begin le kat kum ka kendon jong ka seng ang kata hi bat lada phi yang don ban kwa ban kali pila ban kali ya mentai ngatrai ka kot kan sa batai kan sa tho hi kerteng marwa ngatrai gin hap ya kat kum ka an bala penyat pulit kan taro ngimpat atib hai kata ki dawakan no bat ki kade ka jing dawane kade ka jing pan sio bagum to ro ngin tibi kata namar ba ngin klemyo ai ban ni kendo bat ki tingi sio ba ki pulit ki labat ki te hakabe de bat kata ngin sa kelibnya kanu burkom ha nilai kendo itu trai ula wan hi ban ni kendo ban ni te nagaliang jong uro ula kubur hi ba ula bakla kala bande ka jing sio tho bakla breng jong uban maki te kata hi ka ba ngil kliu bat wong ba ukloi ban yesu te ngi nagaliang jong iro ngi la e penbe i bangin ye perkhat ya kene bangin yele kumno ya kene ka FIR te ka jing yo i jong hi ka jing tip jong hi ba ula sai nyu tu trai hotel te kade kata hi trai ula sai nyu mu takla de ka jing ai jong u hi trai kita khot ni yo jing tip ki don lai ngut ho ya kata ngin apply hi sai bai menta pat de ngin sape kumno ki ka yat khmat ka kat kum ka jing yat jong ka an du tra jong ne hotel ula kular ban weng ya ka FIR te ngi ngidang ya perkhat hi mar menta kadang long ka ba ngidang ya meeting kerke ka jing ja ka balong kerke te ka bai de bat kane nagaliang jong ula lai kendo bat ula pan yesuk no ka bai de bat kane ngamaham ya ki briu jongi hi ki badon skiwi ki district ro ba kanambit banle ki kam ki balong persa ya ki melang kasalang
bat hakabayade bat ka jing le yakini kumtai jing lum ki khanyai iro kidi banyai lembaga seng bat ka seng kan sa batai hi yake ka badon kamban le namar ba yagane ngim ju khamle andre hoy platip hi bonsen hi kidon be kimi be kiwe arngut kiba long kumta kin mo kiba le chato chine stai kibele kiwe kam andre ka seng ka baladon de ki hajar ngut mlaban like we are naktai har jing de bat katan mar ngi pat yo I kata tingim tip ka kum no yo le seu thao hi ne yo le siu thao hi ni kum no ham tip mon namar ba ngimpat yo I kita ka jingja kapraja bat ka ba inoi apo poin na kay lap tay kubor ba kapanis bat ka ong ba kidon gid khot jo kaseng H&M ki belum pisah ten jo kaseng poin kata paglang jo kaseng ru ngimla benan kitu gid khot jungi ada halor kata ka jinglum pisah pat kaseng klamai buat iki kaseng kamtip ka jinglum pisah re kalau gigi bososi ba uni utrai hotel ru wong ba kiwan mendeman pisah dekat dawa pelon kaseng mis kemat abang iya po koin la potok thai kubor kong ba kita khot dengan cinem kita dawa pisah hak teng kaseng borok ki hotel apa pipi ni kalau gigi go bakla apa pedam bakla di pat ba perkum juru apa persosi pendom yang kaseng nomor ba kat kum jingtip ko jongi ko malam habang layak kendu pangya kli naki police department no pulet no OC ni kli kata ni ong ba kadi sisa kata ka jinglum pisah na borok ki hotel ni ka jongi long ba kadi tang to wedu gasau seberapa PPH te boleh kata ngai kli pertama ngai kli punya ba ka jinglum pisah borok ki hotel da kam kadi ko bakla kadi ditang ka wahi kata kadi jing bakla jong ni ki khot jongi ho ni lalen kata marbalai kidi khot jongi bat kadang kaseng ru ya kata kamram dengan sesi makcon na kaseng ba kumno inle bang perkhat kini kilai ngut ka ba kila hot ka jilong breu ka baklai mar kum kaseng ni kaseng ka bahe kaseng ka baklan kaseng ka patrai handai ba boni de boro breu ko ain penjot kaseng te ba jikat paru ya new lap ta khobor ba sobhat nai lam bakala nai ke tho bakala ba belong ba kaseng ni sinam ka dua pisaya borok ka hotel po PB na po ri kasi berkoy kata kalau ngomong bakala andre kalkum siap jungi ning ba kay FIR ning ba jing kili tukip jungi nagi pulit ru po sarap lisu gong ba karitang takoy dukan hi